kublai pi parlok sai sien pan nolam yang pi khubor laitkam bayadei bat ga UPSC lane Union Public Selection Commission recruitment arjar apsau kendon kapus ko balai hadu khat khandai spotlight potli apo kane ka UPSC recruitment 2024 te kandei na kamta ki nursing officer apo ka employees state insurance corporation Ministry of Labor and Employment tika date of opening kandei nadu ka new tarik jong benai March arjar apsau kata kebomut ba la RC laisi menta la aban online ban apply ya kane kapus kabalai adu katkanai spalai potli dengan sabatai pi kano teli kipus na kabenta ki ST SC bad kuno pidi banle ban yo ban apply ya kane kapus te sobha parlok ba pin page ya kane ka video hadu benakut banum skip nama pin yo kijing tip ki babni hakabaya dei ban kane ka UPSC vacancies benta kane ka nursing officers Shillong ka level 7 pay structure as revised pay by the government. So pilatip hi ka level 7 kande katno ka salary pi haban khen pi haban pay hi ngamla raban batai yo let's say kajing batai junga bat ka salary kan yapher okay to pila ban check hi katno kata ka salary shibanai nata ka age limit na ka banta ki general kande 30 below and for the ST pade kande hadu 35 plus bat ka relaxation hadu life science name pidang la ban apply na ta jingi ki ST te siam ya kane ka kabu kinu ki balapas ya ka ya ki kerdan ke bakane ka UPSC kapan te subhaban apply na panta kini ki post nang ta ban apply ya kini ki post pidon kamban le da ka online mode numsha ban le da ki wiki pade ki rukom apply le tang lada pi online ai ki accept ya kata ka application jongki nang ta ka fees pade na ka banta kiwi ki general kande tang arpsan tang ka hande ki SC ST pade mdon kam ban COA rules pade na ka banta ki unreserved ki post kan long hadu praspa khnai partali na ka banta ki English wika section pade kande chispa khnai politely na ka banta ki ada bawa classes pade kande sau spa sau khandrutli na ka banta ki schedule class pade kande arspa life santli na ka banta ki schedule tribe pade kande chispa andrup sautli te parlok kinong Meghalaya jungi kiba da transisha ban yokam kamtam hapo kane ga UPSC te kidon hadu chispa andrup sautli ki post umdei tang hapo ka ne ka section jong ka ST le pila ban apply ru ha unreserved post nangta na ka banta ki PW BD pade kande chispa andrup pra de yole se don na padeng jong ngi ki khasi ki bade na kane ka section PWBD pila ru ban apply kindon ki post hadu chispa andrup pra tali ki post they specialize nam ta jong pi te wanam du jingkermen wala da Shillong hakno kono ko makanaru wala da Shillong disability makanaru ka government ka island pi mapin apply ye kini ki post nang ta
ka relaxation for PWBD kan de hadu South Post nem simya kan ni kabu nama hadu South Post nem pidang la ban apply and mentangin apo ino sya ka qualification ka qualification ba pila ban apply nak benta te ka post jong ki nursing officer te pila tip hi ka kantin nursing te kinu kibala pendep ya ka Bsc.Nursing in honors te pila ban apply ya kite ki post kiba la ka dewa neng nang ta kumno bu pin apply ya kini ki post perlo ngat hai hakini ki por kijuk jongka social media each and everyone ngat hai pia tip kumno ban beli internet kumno ban le online te yo le se don na pneng jongi we arngut ki bom da tip benia la ne tip tikana ki bom da ongno ki bom da wat benia ki bom da kwa ban da tip benia ale ki shu update ke jing yarap jong ki we te phila ban le hapo ki cyber te phila ban le ra bat ki document sang tu phila ban ong ne ki le lem ban apply lem ya kan ne ka post jong ka UPSC te nda phila le hapo cyber te kitu ki nong tre kila tip hi kumno ban le lada phi apply hi lengba ka computer la ne mobile phila ban yai lengba ka official website jong ka MPSC sa site chang to kila don ki option te bisa pendap to ki jingnon kambaro ngatrai phi tip hi ya kata te lada phi don ai ki jing bom shai halor ka rukom pendap ya ki form you can comments me on the description box below. And the last date for the application form, it will be on the 27th of March 2024. Kande haka arpunyu tarik ubanai March matau banahi jar arposau te sobha ki paralog jonga ki bape ya kani ka video bat kumjuru ki bom pe pin sobha ban ya thulang kat ki ba la pendep ya kani ka qualification lani kani ka degree Bsc Nursing honors pila ban apply ya kani ka post hapo ka UPSC recruitment 2024 but what num shifting ya ka center nak banta ka exam jong kani ka UPSC kan don kawi ha Shillong te phimda don kam banda shifting lani thakli nak banta ka center te kan don hapo Shillong hi but ka jaka ka ba pipitreru pila banjit anda pila pas yo le se pila banjit ki don shibun apo Shillong ru kani ka State Insurance Corporation Ministry and of Labors and Employment pila balik tre sabaru rai apo Shillong ru ki don shibun ki vacancies ki ba light hakabaya dei bat kani ka UPSC di tangkum tahi paralog ya menta kubli shibun ya gajing pelut por jong pi ban pe ya ka video jonga balada don ki ba phim sngo shai phim sngo thu ti subha ban comment apo description box di tangkatahi kubli shibun kubli share jango